Hello guys, good morning. Ipdang sabay phi sa kan ke video jongi mentakas ngi te hang ne mentangi don ki tim jongi te ngi dang ya plan ban ya support kaliang ya phi ki followers ban ya Senstar te ma phiru kumju saya Senstar te mentangi don ne ban pen itu ya phi ne iwi bro jongi. Hai, ngadai pahaban radar pulsar. Minta ke step ngandon ban ong ya pi perlok tang ba ngan ong tang sikentin ha ka jing im ngi kibreu ngi hab banile ngi lap shibun ki jing lada klem ka jing kata kamde ka jing im ban la ban kamai lane ban kiu ki follower ban yo ki like ngi de benang ban penbang de ki kitin ki telik bat ngi de ban subun ru ya ki we ban I like ban subscribe tang kumta nakaliang junga nga penpau ko jing sungu ka ba shibun ba pila support ya ka tim jungi baro laingot te ngadon hane ban pentip kumba pila yo ha ki Facebook page junga ai kertang jasli sumba te ka khubor ka basim tenan nakaliang jungi laingot ngila kan show pisa mar kendiat mar si hajar tengka ngut bar ngila top up no ya new star ban ai singu bha na benta jung phi baro ki supporter jungi te nakaliang jungi ka tim jungi te nyimdon issue ban ong tang kita gi jing pentip bat salai thar bat sa comment striak siak te ngin sa Senstar fi kublai sibun Te kublai sibun kumba phi la isngeu na kini ki tim jongi te menta ma phiru perlok saya komen like subscribe thar ya kan ke video te pin sayo ya tau star dapi komen hadu san teli hindru teli ki komen dapi like te pin sayo star lada phim nge pen i gi jing sisya mo amo te wat nom kap nap like kap nap komen palat page nei we bro insa pen i page kan no teli star ila don ya dom ka menta step nga yang nga ngadang top up kumbalai spa tengka mo page star to star ula don spa new po souterly ne jong iba je serius mo jong ngiru ngin sapen i te tangkem ta ya video ngin sapen kut no ngin sa kedupat haka next